ngin siam na kanamba kabasang. Kanamba kabasang. Song bha ngin ya yang mentang ngin sang no ekamas bukut. Haganeka jimpeit meet Christmas tongin karpad yaw Jisu ban pendemai yaga jinga de jongi padu ngi baro ngila wan shashitom haganeka por ka bakriat namarba ngi don ga jingid ukris ai ba ka ta ga jingid ukris kanang roy hapo jongi vei pai vei lemba ga jingya shimenda haganeka jingle niam ka bakoi Au Jisu nang kerku kardo yangi ya ki inga sem jongi ya ki jing tumu jongi baro bangin dup ya kendu ya u Jisu hagane ki Eucharist bakui tonginang duai nagabinda ki jing tumu jongi baro ki duai nagabinda ki inga sem jongu fulgen karbani bad delfina runtong bad rangkat bad ki kun kikti nagabinda ki jing koi jingkia bad ki jimpin ne ringyu ni duai nagabinda ki inga sem jong Philomena Solambiao Badkum juru nagabinda ka jing jatai bam jikut jung Alexander Lindo. Rangkat bad kini ki jing tumu tongi nang bu yala aki jong ki jing tumu shimet ba kaboro balay. Kanang wan kiar halo jungi ba ublay nang isne yangi baro. Daga jing riu balay. Tongin kot karpat ya kaburom jung ubalay. Ya kabor jung ubalay. Halo jungi vai pai vai. Bangin dup long ki kun ki bas ngut tengen bas ngut ngain namar laka ya unom penim haka pertain. Haker teng upa badukon badumen simbaku. Amen. Kajinga ejeng utrai jeng iu Jesu Christ. Bad kajing ejeng ublay. Lembat ke jing yasulak jung men sim bakuit kindon rengkat bat pi rengkat bat biru ko
himen ko para. Tongin sangesh por ben kusulai halaga donur kamen siem jongi. Nagabinda ki pop baro ki bangilale. Ki briu kila im haga jingdum kila yo I ya ga jing shai. Ka jing shai ka babengno ya ka jingdum ya ka bor jang ka pop. Kani kalong ka kubor jongu izaya nung ya tulupa. Shaki briu baro bas ngau diaw bas ngau kusulai ki bas ngau ting ki angel ki ong worship ting. Ko himen ko para tongin IT yala ki jong ki jing sosi ki jing ting ki jing talot kam dame ya ki pop jongi namar u Jesu ula wan ban jubab yangi namar ba ngilalong ki kun ki batalot kot kar padia u Jesu shaki jing talot ki jongi shaki jing long jong ka pop bu na pleng jompi pelayo pende mai ke jingim jompi lemba ke jing pla pop ha ka por pela pla pop haba pela rai ben pla e ke pop jompi haba pela yusngo ya ke jing snem na ulindo haba pela duai pen biang na kabinda ki pop pela rai ru ka ju ka por Jesu mindau snem nginum leshu ya kim kini ki pop ngin em te mai ngin em rangkat badme ko himen ko para sange por pan pen de mai sa sin ya ke jing rai jompi ka jing kwa jompi ban em koi em jingai na ka pop Kotrai Jesu melawan ban penim yangi na ki pop penim yangi badon lang badngi nga pala hau blei badon bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim paraka da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala pakraw e janga namar kata nakar padia ka Maria bakoi kabayaisa ka teisoti yaki angel bat kiri koi badia pi ko himen ko para banduai na kabinda janga ha utrai ublei jangi ublei badan bor baro winisne yangi padandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen. Kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene, o Cristo isene, o Cristo isene, o Cristo isene. Cristo isene, kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene. Kutrai ku place in play, kupadon por baro, kukun barway upay.
papertei, dobian kajing kerpatus nos neyangi. Deitam wami bakun, deitam wami utrai, uwei bahakrita, mami ko Jisu Christ, mami bayayong play, hajing elong kaway, manumen si bakun, akaburong upay. Cium nak nombor Arposan. Tungin ya buram yublay, padunong sius papertay, ubawan long bril mentah, makan non kajing yabah. Don mendaha Bethlehem, ukun lay utrai Jisu, kakak mi balakerku. Gloria in excelsis Deo, baka korbarin kandu, bad barogan long teman, mikas di udang pensyai. Gloria in excelsis Deo, Tongin niya duway. Sange sipor. Banbu ya ke jing tumu kerpang jompi. Hakane ka pet ngor Christmas. Haka bangela ruai ke jing ruai burom. Badngi kot kerpad ya ke burom jung belai halu jung i bai pai bai. Ai ba ke inga sem jung i kan dap dagane ke burom. Dap dagane ke jingit jung ke jingka jung ukulung Jisu. Koblay may uba pen kemen yangi da ka jing kemi lendi ka ba man la usnem ya ka jing sius pa jongi to ai ba mangi ki ba pediang da ka jing kemen ya ukun bala kamar wai jame unong sius pa jongi ngilaru ban peit da ka jing ngain ya unong bishar jongi yenda uwan uba im bat sen sha rengkat bad me ha ka jingelong ka wai jongomen siem bakoit Ublay, Junom la Junom. Amen.
Kajing puli naga kitab Isaya kalnong kabakhandai kadekot ar hadu nyo. Kibriu kibalayat ha kajing dum kilayo iya kajing syai kabakra. Kitu kibalasyong hakari kabadum tiu haki laphalang kajing syai. Mila penroy ya kajat benriu, mila penkraw ya kajing kemen jongka. Kia syat kemen hakmat jongmi, kumbaya kemen hak ayom ot. Kumbaya kemen kibriu habak yasam ya kamar keliar wat. Naba ya kajuar kababan kia ya udieng bo ubahalor terpeng jong bat ya usyabuk jong unong ban ben jong milak dia kum hakasngi kimidian namar ya kajuti jong upalwan ubayat kerdem hakajingki wen katma bat ya kajan pong kaba lalati da kasnam en satang kum ya kading yap hakading naba hangi lakha ya ukun lung hangi la a ya ukun bat kabor sensyar kanlong halor kiterpeng jong bat an sakot kerteng yeu unong aibut bapla ublay badon bor ukpa bam jukut usim kajingsuk ya kajing roy jong kabor sensyar jong bat kajingsuk kan omdon kajingkut halor kaket udabit bat halor kahima jeng ban seng nong rim yaka bat ban penklan yaka daka hok bat kajing le hok nadu bat junom la junom kajing iit jong utrai kipat kan sale yakani jong utrai Nakasam khandai phun riu kanamba nyau spa proposal. Kasam khandai phun riu kanamba nyau spa proposal. Ngin ruai ka antifan ka baar kidukhat ngin ruai kai shenrang. Wanam shutrai padang kawanam shutrai Jesu Krisnong siuspa Wanam shutrai kijiknya hayim utrai wan terwa lakamu lakadem Jingruai temai turwai utrai pertei baro halakasni kerteng bacing penim jongu haki jendel dan menagikan pela utrai badai ya robat ding nalor kiblei baro Lam shutrai banangka wan lam shutrai Jesu Krisnong siuspa wan lam shutrai kijiknya hayim utrai wan terwa lakamu lakadem nababaro kiblei jongki kiblei thala utrai marwe utau ka
Kabling dapur bat burung blay Tokyo kendo bertahu trai budai usin Mariang ula Enskem unrai kahok rukun benri Wan lam syutrai badaka Wan lam syutrai Jesu Krisnong siuspa Wan lam syutrai kijiknya haying utrai Wan terwa lakamu lakadeng Tukmen kubneng Biru kendau bat kuduriau Waik men biru Din klau risa piso lengkabaru Hakmat utrai Nama unwan sen syar bertei Barun bishar Ben riu hajing shisha badakahok Wan lam syutrai badaka Wan lam syutrai Jesu Krisnong siuspa Wan lam syutrai kijiknya haying utrai Wan terwa lakamu lakadeng Kajing pule nakshti Paulus bakhoj Syau Titus. Kajing ay ublay kelapau hakibreu baro. Ko ba ije. Namar ba kajing ay ublay kelapau na kabenta kajing pen em yakibreu baro. Kehikai ingi ban kentat ya kajing bam riu ublay bat kajing brai thala perthai. Bat ban em da kajing adkar da kahok Bada kajing rublay ha kani keperthai. Da kebakhmi lenti ya kajing kerman belakar khu jongi. Kajing wan pau jong keburam ublay bakrau bat unong pen em jongi. Jesu Kris ubala IT lade na kebenta jongi bandup siu spa ingi. Na kajing bam hok baro bat baon pen khoj na kebenta lade ya upaj ben reu uban long ujong uhi. Ubatrang yaki kam babha kaktin utrai Hallelujah Hallelujah Lakayu dong Ngawan raku borbabhapi Menta kasih lakayu nong bedem Hallelujah Hallelujah Lakayu nong bedem Utrai don rengkat bat pi Rengkat bat biru Kajing pule na gospel bakhoj kat kum o Lukas Kaburam amin kutrai
Hakito kisngi lami kahukum nau Kaisar Augustus banto khana Samari ya kaparthei baro kane kalong kakhana Samari banengkong menba Quirinus ulong ulat jong ka Syria baro kilalej banai kerteng yalade hasnong lajong Teu Joseph ru lalej na Galilea na kasnong Nazareth sha Judea sha kasnong David ya kabalakot Bethlehem namar ulalong na kaying bat kajaj David banai kerteng yalade rengkat bat Kamaria katnga yatektin jongu kabalapun kun te haba kiladon hangta kisngi bakan kha kilapura bat kalakha yau kun prangsngi bat kila sob yau da ki jan sob bat kalapenthia yau ha kasingoi namar ba omsem ladon jaka yaki haying basa ha kata kajaka ladon kinong ap lang brod halum ki balaya apmit ban pej yala ki kenhun baru angel utrai ulapau haki bat ko buram jong utrai kalatan shan halor jongki bat kila shepting hadu kata teu angel ulaong haki wat shepting naba hakmi ngalawan ra api ya ka kubor babaha jong ka jinkmen ka bakraw kaba wan ha kibriu baro naba menta kasngi hasnong u David lakha happy yaw nong penem ubalong ukris utrai bat kane galong kadak yapi pinshem yaw kunlung bala sop daki jan sop bat bala pentia ha ka singoi bat markumta lapau upat beneng belen bat lem baduta angel kibarwaya ro yoblei kiong kaburam hoblei hajrong tam bat hakaperthei ka jingsuk hakibriu kiba ie yau ka gospel utrai Kajinya roya menu Christ. Kohan men ko para nengkong na syabe ngasngeu benai ka jingkublei ya pibaro Christmas basuk bat bakmen yapi ka Christmas kalapoi menta kat bang gedang ruai ya ka Gloria kalalong yangi ban ai kublei Christmas basuk de mata kadau ka ktin banengkong ka bang ai pi ka de ka jing kublei Christmas basuk bat bakmen hakane ke janmit ngakwa banbu akhmat jungpi kawe ke jingkeli haba ngasdang ya kane ka jingi phelu jingmut junga ka Christmas ka kata ka jingkerpang jong kane ka Christmas kat kine kisnam ngilalong ke Kristan ngilarakhi ya kana ke Christmas ngatharai babaro mangi ngilas nguthu ke Christmas pej bat khmiit ya ke Christmas ka banengkong nengkong kadai kasngi kha yaw Jisu men arjar arpulai snam mensua jayu ha kana ka mid Christmas ke balaja ya u Joseph bat Kamaria nungkong ne syabe Kamaria badu Joseph kiya hakijing dum hakijing tai tha jong kamit hakijing hab jong utha Kamaria badu Joseph kiya nakawe kiying sakawe kiying
ban wat ying basa ki pat ki babun ki balang haba ki yoi ya kamaria badu Joseph ba ki le tit ya ke jing khang jung ki ong ye ki om don jaka na ka banta jung phi om don jaka na ka banta jung phi kane ke de ke jubab ka ba u Joseph bat kamaria ki yo na ki to ki breu hakato ka por jung ki yoi ka jing syakan taj ben labanong no sisun ong kamaria badu Joseph badu Jisu yole se hakana gamit ko hanmen ko para manga ban mapi ki basyong hang ni haying khuj haying kentang jong oblei ki badon haying asem ngilong kum kine ki briu ki baong how Joseph bat kamaria men arhajar arpalai snem menswa omdon jaka na banta jong pi yole se mangirung yong how Jisu hakana gamit Jisu omdon jaka na banta jong mi hakadonur gujunga omdon jaka na banta jong mi hapo kaying gujunga hapo kasnong jungi hapo kabalang jungi lada mga banapi ngim sem ong ya kene ke ktin ine ki kentin ki ba kene ki brew ki ong how Joseph bat kamaria hakito kisnam kane kayi mene jungi bat ka phalau kanjin dala dap lagi brew ki pajaru ngai ki jungi dein mata kedau babanga hakane klemat ngaong bamangi ngiong kum kito gibriu om don jaka nak benta jung me ku Jisu mene mensengi kad bang kadang pen kre kendiat dang puson kum dongan kren kadon kajing tho ka ba u handman junga u sai pha yangi ka jing tho mat puson ka bau ai kane ka mat puson kum ne kade ka sithi jung Jisu ka bau tho hanga badapi kibarakhe ya ka Christmas man kasnam kane ka sithi jung Jisu kayat kumne u Jisu wong ngakan mau house nem baladep haba kirakhe ya ka ski kha junga hakawe ka jaka lapan kre bha harangkat ka jingbam ka jingdi harukom kadba Pimon pila banjit ya kata ke jingbam balapan kre kidon bun kisong balasong bah ban ya ai markeliang pikwa bantip jayu hakata ke jaka yanga kiklem khot kilapan kre ya kita kijing ais ngobha kilapan kre ya kabam kadi kilapan kre ban rakhi ya kasngi kha jong Jisu hanrei Jisu ong yanga omdon jaka hakata kasnong yanga omdon jaka hakata kasnong hana kataru kade kasngi kha jonga hanrei ki klem khot yanga ki klem khot yanga hana ki ong bakira khe kasngi kha jonga hanrei kim sem khot yanga Jisu ong kohan men ko para ha kane khlemat ngakwa ba pin kli ya kane gejeng kli haladi ngakwa ba pin puson halaka jong kadanut halaka jong kamansim jong pi marwe ngi baro manta ngi wan hang ne ban rakhe ya kane kasngi kha jong Jisu yolesi ngi lapan kre kat kine kisngi ki baladap kisau to yeu jong kata yeu ada ben kendai mit kajing lej jungi saying meni banduai ya ka novena kajing ya jungi ya ka karol ngi lapan kre kat kine kisngi Henry andala poi kane kamit ka bangira ke ya kasngi kha jong Jisu obade nong penem jungi obade nong sispa jungi ngim sem la khot yu yole se ngilong kum kene ki briu
kibau Jisu ong. Kohan men ko para kaneka Christmas ka khot ka were nga yapi. Badu Jisu hi dalade wong ngawan sya kaneka perthei bandon ringkat bat pi namar ngitip ba u Jisu udei ublei ubadon bat ngi u Emmanuel. Habalakha yo Jisu ukwa bandon rengkat bat nga bat pi hakadanut hakajinglong marwei jungi hakaying kasem ka junga ka jung pi hakasnong ka thau ka junga ka jung pi u Jisu ong ngakwa banwan rajing ko hakaying kasem ka jung pi hakajing em ba marwei jung pi ngakwa banwan pendam da ki jing e ki jing kerku ki junga u Jisu ong ngawan banweng no ya kipop jong pi ngawan banweng no ya kijing snusi kijing snu diao jong pi kine kide kijing ong jong Jisu haba uwan sya kane keperthei banwan long briu kohan men ko para sachisin nga ong hapi hatu mangi ngis nge thu nam ya kane ka jing ong jong uneu Jisu ubadeu khun blei ngawan ban pan ko ya pi ngakwa bandon hasanda jong pi bangan yo weng ya kipop jong pi bangan yo weng ya ki jing e ki jing snu diao jong pi hatu ngis nge thu nam ya kine ki jing ong jong Jisu lada ngis nge thu shisha ya kine ki tin ki bau Jisu wong klempep nginda la pediang yau hakadanut ka jungi hakajing khoj hakajing soti hakajing lui ngin jin dalalik syaka khet pla ban pan khoj yaladi hoi ko tra Jisu ngati bamewan ban don rengkar ban nga den mata kadaw nga ban pan khoj ban pan subay yaladi kanangun nangi ngiong yakin kitin hoi ko tra Jisu ngatip bamewan nakabanta junga banwan rajing ko nga den mata kadaw nga haban pediang yami da kajing lui ka danut da kajing lui ka mansim kanungut ngiong kanungut ngiong ban ngis nguthu ya kane kohan men ko para habangi puson sapang kane kamit kabangi rakhi ya kasngi kha jong neu nong panem jungi kabangi ong ka Christmas kane ka Christmas ka khot ka wearing ip ban puson ya la ka jong ka jing em namarba u Jisu lawan sya kane ka perthei dei tang na ka banta jong nga ba jong pi om dei na ka banta kaburom ka jungu om data nagabanta kaburom jong ublay pa om day ka jing kwa khwan ka jungu hanrei ukwa bandon rengkat bangi uwan nagabanta jongi iway pa iway day na mata ka daw kuhan men ko para ka Christmas ka khot yang ayapi ban puson yala ka jong ka jing em ngitip ba tang shuwai ka mas ngin let sa ying ne yole se ngilapan kre ban ai khoblei yai we da ki jing ai ki bang ngilapan kre ki bang ngilatit na yeu hanreu Jisu shem ong shem khot yang abadia pi bangin let sayau bangin tit ya kito kijing ai kijing ai bas ngutenat kijing ai ki bangi kwa hanreu Jisu wong tit ya kijing i kijunga pediang ya kijing i kijunga shim ya kijing i kijunga kane ka ba u Jisu u khot yang i kohan men ko para ngakwa banong yapi ka Christmas lengba ka jingkha yo Jisu hakane ka perthei ublei
upen pau yala ka jong ka jing i ublei upen pau yala ka jong ka jing i ka jing u yang abade pi lengba ka jing wan long briu jong u jisu lengba ka jing kha ya u jisu kumbang ila puli ha ka gospel jong Yohanes kalau nong kebalai de khot khadan riu kabong ublei u ije ya ka perthei hadu kata bad u balapha ya kun bamarwe u ije ka perthei de na mata kadau u lapha ya lau jong u kun bamarwe kajingwan jong Jisu ko hanmen ko para kapan kan mau yang abade pi bau Jisu wan sakane ka perthei ban pen pau ya kata kajing ij ka jong blei yangi ban pen pau ya ka jeng it ka jong blei yangi kanongut bangi ngis nguthu ya ka ka jeng it jong blei lada mangi ngis nguthu ya ka ka jeng it ka jong blei ngin jin dala ino ya kine ka jeng imar sap jongi ngin jin dala ino ya kine ka jeng sniu ki jongi ngin jin dala ino haden ya kine ka jeng im langkar jongi ya kine ka jeng im basuda jongi ya ki jeng im batlot jongi ngi habas nguthu ko hanmen ko para ya kane ka jeng ij ka bakrau ka jong ublei nang tapat ko hanmen ko para habamangi ngiwan sya kane kamit ngiwan ban puson yala ka jong ka jeng ij ka jongi haublei kumbangi pen pau ya ka jeng it jongi ya ki bahaying hasem jongi ya ki parlok ki jongi ya ki bru ki bangi thu ngi pen pau ya ka jeng it ki jongi dak bong ngi it ya pi ngi pen pau ya ka jeng it ki jongi dak ba ngi kedup dak ba ngi piam ngi pen pau ya ka jeng it ki jongi dak ba ngi do ya ki wei kham tame ya ki to ki bangi jan ya ki to ki bangi it ngi pen pau ya ka jeng it ka jungi da ka ba ngi ai ya ki jeng ai bas ngubha ha to ngi lapan kren em ya ladi ha ka ne kamit ba mangi ngin ai kum ki ne ki jeng ai hau ne unong suspa jungi ngi ngim dei ban khme lenti tang na u ko han men ko para ngim dei ban khme lenti ban yo ya ki ne ki ktin ki bau Jisu ong ngai je pi ngim dei ban khme lenti ba mau uwan ban kudob yangi ngim dei tang ba mangi ngim ban khme lenti ba unwan ban do yangi de ba no ai yangi ki jing ai ba subha han rei mangi ru ken ngi dei ban ong yu Jisu bangi i je me ko Jisu ngi dei ban pan kre yaladi bangin kudob ngin priam yu Jisu ngi dei ban lech janu Jisu ban do yo ngi dei ban wan ra kita gijing ai bas ngo baha jungi how Jisu ha kane kamit kham tame kamit ka bangir khe ya kane gisngi kha jungu ha kano ken ko hanmen ko para nginong ngi jame ku Jisu neng kong na shabe dak ba ngi klet no ya gijing im barim jungi ngin pen beg no ya la ka jong kalanti yaj dak ba ngin im no ya gijing im ka baha jungi kumno ke ngin kedob yu Jisu ngin kedob yu Jisu da ka ba ngi kedob ya ka ding phna ka jung u kumno ke ngin do yu Jisu ngin do yu Jisu da ka ba ngi i yu Jisu da ka ba ngi sakri yu Jisu da ka ba ngi bud ya kita ke jing hikar ki jung u ya kita ke lenti yat ki jung u ngin ai kita kijing ai subha jungi hau ne unong penem jungi da ka ba ngi terwa ya la ka jong ka jing em ka junga kam dei ka bangayo na e henry ka dei ka jing ai ka jung blei ka jing ai ka jong Jisu dein mata ka daw ngi haban ai ya la ka jong ka jing em na ka banta unong penem jungi lada mangi ngi ai ti ya la di
ladamangi ngi ijo Jisu, ladamangi ngi kedob yo Jisu, ladamangi ngi do yo Jisu, ladamangi ngi ais yo bahaya lade yo Jisu, u Jisu unsawan hakadanut ke jengpi, unsawan rong hakaying ka sem ke jengpi, unsawan rong ha kijing kijing sitom, ha kijing pang kijing pi, ha kijing kerdu jeng pi. Kohan men ko para ha kene kamit kabangi rakhe ya kene kasngi kha jung Jisu ngas ngo banong sa chisina pi. Token ngin nom pelong thli ya kene ka Christmas. Habangi lay hayeng hoj ngi le kemen ngi les ngo ba. Hoj ngi ai kijing ngo ba mar kaliang ki khon ya ki kimi kpa ya lagi jong ki khun ne iwe Henry ko hanmen ko para rengkat bat kene ki jing les ngo bah jungi rengkat bat kene ki jing ais ngo bah jungi rengkat ka jing pen kre jungi ya ka bam ka di ka bangi lapan kre aying to ken ngi haban pen kan mau ya lade bangim dei ban klet yaw neu Jisu ngim dei ban bu yaw neu Jisu sakandong Jisu dei ban ong hanga badapi hakane kamit hana pirakhe ya kasngi kha junga Henry piklet yanga ne pimsem khot yanga ladau Jisu lab ya pi ba pi pimsem khot yu aba pirakhe ya kasngi kha ga jungu Jisu la ban lei na ka banta jung pi la ban lei na ka banta jungi wei pai wei la ban wan rung ha ka jung em jung pi laban pan kot ke jing pang ke jing sitom jong pi laban weng ke jing ke jong pi ya ke jing kerdo jong pi la ban weng ya ki pop ke jong pi laban weng ya kita ke jing sitom jong pi la ban wan ai kita ke jing kerku ke jing ha ke jing em jong pi bada ka ying ka sem ke jong pi ko han men ko para token ngin pan kan mau ya lade ha kane kamet habang irakhe ya kane ka sngi kha jung nong pan em jungi ngin khot ye u nang kong e ngin ai kene ke jing ai sngo bah jungi tang ha u marwe ngin ai kiktin rupa jungi ngin ai kita ke jing ai baso bah jungi ngin terwa kita ke jing terwa jungi tang ha u na marba uhi dalade wan ha ka danod ka junga ka jungpi wan ha ka ying ka sam ka junga ka jungpi wan balong dolong snam ha ka balang ha ka snong ka jungi ha ka ne ka re ka raj ka jungi ko han men ko para token ngin it lade hau Jisu ha ka ne ka janmet kham tame kat bang ngidang rakhe ya ka ne ka sngi kha ka jungu nginom kled yu han rei ngin pen kan mau ya lade bangi wan hang ne de tang na ka daw ba ngi ijo bangi kwa ba mauru unang ya ijangi unang ya ayangi kita ki jar ge jengker ko ge jengu en yoro ya Yesus Kristus Tongin yang baro tongin playa ke jinge jungi hau trai ublai bala wan ka hapadeng jungi bangin du penim ya ke jinge jungi Long thao cặp đèn và
simbaku Baminu papat nauku Utrayu play Baajingin Bakrena dong yatu lupa Bada balang kawe bakun Bad Katolik Apostolik Ngapla kawe kabaptisma Ngakabenta jingma Milentika jing nipa Banda jing himbado lawe Hakene ka pet ngor Christmas Tongin vanra hautrai ya bar ki jingang nur jang jingim jangi bau blai upau nang isne I halo jangi da ka bapa ya ukun jangu ba bandu penim yangi bandu pelai lud yangi da ka bapdiang ya ki jingkar pat barit jangi Nakabentak pa bukho jungi, ubishop jungi, kelengdo bat ki katekis, pa makiru kum ukres kin pen I hagik ten bat ki kam jongki, ya kajing sebon ublay, kenang manwan yalam bon ki breu syau, ngi kerpat ya me kutrai, Nakabentak kene karempai kristan, hangne hasnong jungi, da kabakan mau kumno ujisu ula iye jangi, walangi long kinong pop. Bangi iit ya lagi para marjan jungi, wal lagi don lagi jing bakla, ngi kerpat ya me kutrai, Nakabenta iway pa iway nangi, pangindup pen I ya kajing baha ublay, da kabalik sebon ya kiway pat, hagi jing don kam jungki, ngi kerpat ya me kutrai, Nakabenta gitu baro gibasyam jinjar, Pakindup sengau tho bau blay ue jeki wat lagi don kicing jenjar ikir pa de me kutrai Pakum kamaria ngirungin yale ban syem ya kajing I ublay pat kicing thumu jong ul Nakabenta jongi habaro kicing jia jong kajing im jongi ngikir pa de me kutrai Ablay kopa bayi sune Karku kardo ya ke jingkar pat barit kabangila bu hakamat kabu rom jame hakane ka pet ngor Christmas penjana ya ke jingim jangi pen seiso ya ke jingang nur jangi ban ya kendu ya unom penim ha ke jingim jangi rangkat bat kiri ku ki jame ngi pan ya kane da ukris utrai jangim Ngin shim ka number lai spa prapo lai lai pra lai Tuyak mitna hikmatku para Bau kunjong ublay ulaja Tu penkila donut red ban pria Ya usil kaburong bandang wan Jisu Trai to wan
lain Tuhan yang mentasaduan Ulamina kajasim David Ulong beliau nakak mi basoti Ulawan bu iton yangi Kaya uha po sempreng jengri Wan Jisu Trai toan Umbamilawan yasha singho Tuhan yang mentasaduan Bansus babat pendim ya bertei Lai pulai snem lade uaiti Lakamen lakas namun sakya Uterwahaduan kamari Wan Jisu Trai toan Kumamilawan yang adipna Tuhan yang mentasaduan Kajing yang jingmi pacong utrai Agamas man bateng ipen benar Bau kresya upu bakawan Syalamet syalas namu kelam Wan Jisu Trai toan Umbamilawan adikna Tuhan yang mentasaduan To ya duai ko himen ko para baga jinknya jonga bar jumpi kallong ka bapriang hun hau blay upa badon bor barro Tu trai yang senyana trijongri Nakunta shiro koprom tuteng jimu Kajimutoi hine kapanang kukur jimu barokwe to ai yangi ko trai ngi karpat kumba me pen koloi yangi ben pediang lupa daga jing shakri shirhem yakini gisngi krau kumdaru men pen pau haki yaga jing stang jonga jing sius pa jongi da ukre so trai jongim Amen utrai undon rengka batpim Ringka bapiu to kentiu yala ki donut Niken tiu ki shau trai tongin aingu ya utrai ublei jongim Kasho hok bat kadei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa ba koid ko blei badon bor bat bam jikut namar haga jimaya jangak tin kabalawan longdo ka jingshai batimai janga buram jame ka tingshain hagi kumat janga donu jangi knamba kumbangi tu ya uble bapau hangi yan kringru yangi lemba jangu ban id yakie kie kibangim la ban yo I but namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkingel ki kets em bat ki hima bat bar ki pait belin bat ki bo janga baneng ngirwai ga jingwai ya ro yame bat ngi pen bana kalem sangem Aku
yang kopara hakane ka sngi buram pet ngor Christmas kat bangi dap daga jingga men haga donur ka men siem chungi nginang kot karpat ya ka bor chung belai halu chungi bangi nang puson jiliu ya ka jimaya jang ka jimpenim hakane ka lipmat ha ka bangi duai na ka jing duai kini ya Eucharist 1 duai na do ka donur pakaboro try kan van kiar halo jungi iwai pa iwai menta bangin dup yamad ya ka jingi kat bangi duai ka we hadin ka we pat ka jing duai na ka benda ka jing tomo jungi iwai pa iwai hame namar kata kopa ba yisune e lemba uji su kristo kunja me utrai jungi ngi duai bad ngi karpad red bamen pediang bad men karko kardo ya kini ki jingai ki jingdarwa kini ki jingkiniya bakuit baklem bit tingit ki bangi terwa hame kamdame nagabinda kabalang Catholic bakoi jame tos ngobha banai haka yaka jingsuk ban sharai ban penyatali bad ban sanshar yaka habaro shitulop ka parte rengkat bado shakri jame u Francis u pa bakoi jangi bad u Wilbert Marwain u bishop jangi bad baro ki bishop kiba dakaba bat yaka jingshisha ki ai pateng yaka jingate Catholic bad apostolic token mau ko try ya ke shakri jung me bat ya baro ki balai lum lang hang ni ki ba metip ya ke jingej bar ke jing rublei jung ki ba metip nak banta jung ki ngitrwa hame ya kane ke jing kinya baro bat maki ru kitrwa hame ya hame nak banta ya lade ba nagbanta ki bahayinga sem jong ki baro nagbanta ka jingsus pa jong ka mansim jong ki ha ka jingkermen ya ka jingko jingkhia bad ka jingtan shan ka jingsngan bad baki pendap ya ka jingkular hame ublei bom jukut bo em bad ubashisha da ka baya selok bad ka balang solansar ngikan mau buram kerpang ya kamaria badan buram kathai soti jinom kakmi jong blai badutrai jungi u Jesus Christ bad yau Joseph bakut ukurim jong kathai soti ya ki apostol bad ke martir bakut jong me u Petrus badu Paulus u Andreas u Jacob u Johannes u Thomas u Jacob u Philip u Bartholomeus u Matthias u Simon badu Judas Thaddeus Linus, Cletus, Clement, Sixtus, Cornelius, Cyprian, Laurentius, Chrysogonus, Ioannis badu Paulus, Cosmos badu Damian, bad baro kirukhoy jongme, da gijing dawa, bad gijing dawai jongki, to ai ba haki eki baro, en Krishan yangi da gijing yarab, bad gijing da jongme. Dau Chris utrai jongi. Da kaba yasilok bad kabalang salonsar bad da kaba kindiunam ya kamit pet ngor Christmas bakin tang tam ha kaba kamaria bakoi katei suti bathalem khalakha ya unom penim nagabinda kane kaparte ngikin mau buram kham dam ya kamaria badan buram katei suti junam kakami jongo belai badu trai jongi u Jesus Christ namar kata kotrai ngikar phat tos ngobha ban pediang ya kane ke jing tarwa nangi ke shakri jame ba na ke yinga sem jame baro kawai to penyadi ke sngi jongi ha ke jing suk jame ba to hukum ba en polite yangi na ke jing jot bam chukut but by en new lang yangi lembad ka kin khon jong ki to ki ba mela jade
ngikar part koble tos ngobha ban kurku ban kubur bad ban menjur na dong shadong ya kanega jingtarwa kinia pelong yaka kabaken jamen siam bad kabapriang horn ba kan kalalong yangi kamet bad kasnam jongukon bayide jamme utrai jangi o Jesus Christ uba hagas ngishwa ba unsashitom ula shimya upo hagik ti bakuit bad badon burom jangu bad daki kemat keba kemir shabaning shame ko ble upa badon bortam jangu da kabai ngo yame ula duai kerku ula kedia ya upu badula ya u halake senran u ong tu shimba to bamna kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabayan aiti naga benda jumpi Hakaju kedu kamenda lale bam ulashim ya kane ka kuri but bakordor hakikti bakuit but badon burom jangu but da kabai ngo biang yame ula duai kerku badulai yaka halake senran u ong tu shim but to dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai but bam jikut ya ka pen mi naga benda jampi But nagabinda ki babon, nagabinda ka jimap ikipop, taleya kani, ban ken mau yangam. Kajing maya jong kajing et, Namar kata kotrai, da kabangikin mau burom yaga jingsha shitom bakoit, yaga jimi pan yaga jingiap, bad yaga jingkiu badon burom shabaning jungu kris, ukun jame utrai jungi, naga jingai kiba mela ai hangi, mangi ki shakri jame, bad ki paid bakoi jame, ngitarwa haka burom bakrao jame, ya ujinkinia batalem, ujinkinia bakoit, ujinkinia bakalem tobria, upo bakoi janga jingim bam jikut, Bad ka kuri janga jimpenim bam jikut. Tos ngobha ban kami iyaki da ka kemat bajem nod bad basbon bad to pediang yaki kumba mela hon ban pediang yaki jingai jango shakri bahok jame u abel yaga jinkenia u abraham upu upa jongi ha ka jinge bad yaga jingtarwa u lindo ramba jame u melkisedek u jinkenia wakuin u jinkenia baklem tobria Da kabas ngeverit ngi kerpadia me koble badon bor baro tabta ba yakini ki jingtarwa yanra dakikti jongu angel bakui jame shaka duan jame shajaram hakamat kaburam blay jame ba yangi baro ki ba yabam yasib yakamed bagas nam bakui tam jongu kun jame da kabayo binda na kanega duan kadupat yan pindap ya ba ro ka jinga e bad ka jingar ko bakenja bening da ukris utrai jangim Amen. Token mau ru ko try yakishakri jongme kiba lalej haswa jungi ya kibalashon shap dakadak ka jinget bad kiba yotia ha ka jingso to ai yaki ko try ngi kerpat bad yabaro kibala yotia hau kris kajaka jong kajing tengen kajing shai bad kajing sup
ดาวคริสอุตรายจงอีyang iru kinong pop kisakri jong me ki bakerman ha gajing isne bakar kanrei jong me tos ngeu baha banai bantalem ha kajing yeslok jong ki apostol bad ki martir bakhoi jong me lem badu Yohanes unong pen baptis u Stefan u Matthias u Barnabas u Ignatius u Alexander Marcellinus u Petrus ka Felicita ka Perpetua ka Agatha, ka Lucia, ka Agnes, ka Cecilia, bad ka Anastasia. Bad baro kirikoy jong me, ki baha ka kanhun, jong ki, ngikarpad me, ba mensya, bangin yadon lang. En da ka ba theo ya gijing dawa jongi, Henry, da ka ba ay hangi ya gijing map e jong me, daw Chris utray jongi. Da ubah hakasngi kotrai da uba halagasngi kotrai me tau yakine kie babha me penkud yaki me ai jingim yaki me karku kardo yaki bad me ais born yaki hangi Dawu lembadu badhawu Kanlong kame ublay ukpa badon bor Haka jingelong kawe jungumen sembakut Baro kabram baca jingelo Junom la junom Kumbala hukum yang ida unong pening, bad kumbala hika yang ida kaktino ble, nginod ban ruang. Kupajang iubame, kanlong kabakul kawirteng jangme, kanwan kahima jangme. Kanlong kamon jombe Hakun pinakumbahapne To ayangi minta kejimbang jongi Kawahala kasni Batu mabiyang iyaki renggang jongi Kumbang irung imam Yati bales miryangi Badwat yalam yangi Syaka jinkresyoy Henry to pelayani Nyaka basmi To pelait yang ingi karpat ko try na gijing sniya baro, ha gijing spoon jamme, to ay jing suk jing sign ha gisngi jangi, knang bada gijing erap gijing isne jamme, ngilait baro bona kapo, bangin yo jing edana gijing jinjar baro, kadbang idang ap kemelendia gijing garmen bakud, bad gijing wan pa jang unong penim jangi o Jesu Christ. Namar kajong milong kahima Kajong mikabor bakaburam Junom la junom Kotrai Jesu Christ, may bala ong haki apostol jamme, kajing suk ngai happy, kajing suk janga nga ay happy, wat pede ki pop jangi, Henry ya kajing ay janga balang jamme, bad ha kajing spoon jamme, toy hakaya kajing suk bad kajing atli kawe, kat kum gamon jamme,
Mame uba im baraba sensha junom la junom. Kajing suk barabor rengkat bat pim. Ko himmen ko para kane kalong ka sngi buram Christmas. Kadak ka shinjang ka jingit, kadak ka shinjang ka jingsuk. Tangin paisha ke himmen ke para dak ba pusam reki banai ya ka jingsuk ka jumu dom penim ha ibaya ibaipa. Hakumi unong penim jongi ubalongdo longsnam bado bashong sa barni u Emmanuel sukito kibala korsha ga jingkawai jongu kon lamborot Ngin shem ka number sao po pra. Sao po pra.
shing on utrai kitrai baropar bilawan mentar bangsa junong madni I sing to I glory Gajing sukani Bangin laban imsu Hamni hasla perten Jisu bakrau bo Yala kabon mi ino Mi wan long bil Kung mi kibril bapon I see to I glory Gajing sukani Bangin laban imsum Hamni hasla perten Jisu gunong silspa Nagajing sum iwan sil Ya karam perten Kaba penjai nublay I sing to I glory Gajing sukani Bangin laban imsum Hamni hasla perten Jisu gunong penim To I jing im haperten Bayap na markapo Batadang syatebra I sing to I glory Gajing sukani Bangin laban imsum Hamni hasla perten Jisu Makan gamit Wan hakajing kam kerpang Hakadonor kejongi Pidang subha yau Pidang hun yau Namaru try Wan ban syong Hakadonor jongi Hakane klimat Minwane yau Nadu kadonor
Mangi kibam long i ai rede ke ba mau wan ban chong ban sa hangi ban im hangi bat ba nginduk im haba mau udon hangi ngimane ya u wala ngiyo pediang ya u man kapur reha kam tama kane ke sengi hakane ke mit pengiken mau buram ya u ubalakha hapedeng jungi kumangi marwan sim ya kata kaba mangi kum kibrungi ladu pen thamai biang sasisin man sim yangi shalade man penlong yangi kibakoi man penlong yangi kikon blay kikon binong kikon bisan Yesu ya mego Yesu namar kene ke jingi ke bakrau tame ke ba milawan lam shengi ta ke ba milakungu yala ukpa ni terwai la de pamen simti purai pamen long sim men long kendran pat men long nadong shadong nak bantai jungi markata ngirwai bendon burom pada kaba ngidam krup dak donor ke jungi pada ke jingim jungi barok kawai ban mane yame ubalong unong penim jungi ban ken hoi ban ruai hame unong siuspa
kisim baro Brill to dem kru Bani you know Kin hoy, turway, you know silspa. Kin hoy, you know silspa. Yaki kendri barolap tatlut kor lalai bertay pat kabeng karing rau po Jisu kot para jingit kate ibalak milenti jing somu jongi e ban laom you kono but ya haposhing Brill to dem kru Mali you don't bend Ken hoy, turway, you know silspa. Ken hoy, turway, you know silspa. Tongin niya duway. Toai ngi kerpat kotrai banginyo jingklai naga jingrake yaga snika jungukun balaka marway jame. Naba naga jingmaya beneng jungu ngilayo banbam bandi. Uba im batsen syam junom la junom. Utrai undon rengka betpim ngu ya ka klejambi kerpad ya ka jingkar ko kerpang lembau kelung ujisu to ublei jong ka jimba bam jikut uba da ka jingwan long beriu ukun jangu ula bekrat ya ka jingdum na ka parte pada ka jingka badon burom jong ukun jangu ula pen pernai ya ka ne kamit bakentang tam un bekrat napi ya ka jingdum jong ka pop badun pen pernai ya ki donu jambi da ka jingshai jong ka hok amen
to ublei ubela mon baya ka jingka men bakrao jong ka jingka papalait im jong ukun jongu yan penpana hakinongap lambarot daw angel un pendap yakidonu jombi daga jingka men jongu badun perlong yapi kinongyalap ya ka gospel jongu bato ublei uba daga jingwan long beriu kun jongu ula pinyaso ya kie ki jong ka partei Bat kitu ki jong ka beneng un pendap yapi daga jinga jong ka jing suk jongu bat ka mon baba ban ba un penlong yapi kinongyo benda bat ka balang ha beneng amen bat ka jingkur ku jongo ble badon bor baro uppa bado kon bado men siam bakoit kan hiar hapi bat kan sa bat pi junom amen ya lesuk ban pen bana ya ka kubor jongka jingka jongunong penim. Ko himan ko para ngai ko ble sngi burom Christmas basut yapi baro baka bor jongu jisu bor jonga jingshai kanang yai senshar yapi baro kum gadak kishin jonga jingamen ngintap tija. Jing roi penkut nak number arpaway. Donu trai Jesu Christ.